Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Seng Samla Mawlai Pyllun ha ka 26 tarik u bnai Naiwieng 2021 ka la phah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ban dawa ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynstet katba lah ban pynkynriah noh ïa ka ktem sah jong ki pulit Central Police Reserve Force kaba don ha Mawlai Nongkwar, Shillong. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka seng u Bah Samuel Biam u la ong ba ka Seng Samla kan ïai bud dien beit ïa kane ka jingdawa kaba long ruh ka jingdawa kaba la angnud la slem bha da ki paidbah. Ka jingwan jingkynduh jong ngi hangne ïa u CM ka dei halor kaba ngi wan ban remind ïa u CM haba ïadei bad katu ka jingdawa jong ngi ki nong Mawlai na ka bynta ban pynkynriah noh ïa kita ki seng treikam na Mawlai. Te ha katu 18 tarik u bnai August, ha ka por ba ngi leit ban delegation, ha ka por ba ngi kat bad ki kynhun seng bhalang pher pher na ki nongïalam shnong. Ha ka por kawei na ki pat katu ka dei na ka bynta ka ban pynkynriah noh ïa kane ka CRP camp na Mawlai namar na ka daw ka jingmih krum kram. Lei ha ka por namar ka jingdon CRP Mawlai ka dei kawei na ki daw ba kaba ju mih ka jingkulmar. Te ka jingwan ka jong ngi mynta namar ha ka por CM u la ai ka assurance ba un weng noh. Te kaei kaba ngi wan ban remind hangne mynta ngi wan ban pressure ïa u CM ba un weng noh ïa kane ka CRP camp nangne na Mawlai. Namar ba ka jingeh ka dei halor kata ka nongrim kaba nga la kren phi mynne. Te kaei kaba mih na ka jingkular ka jong u CM u ong ba kane ka kam mynta ka la nang process, ki don lai saw jaka kiba ki la dep ban identify. Te ka shifting hi kan dei hadien ba ki la dep finalize ïa ka jaka. Te hadien nangta kin sa pynkynriah ïa kata ka CRP camp na Mawlai. Ngi la pressure ha ka jingshisha ïa u CM ba la kumno kumno ruh u dei ban ai Christmas gift ïa ka Mawlai da kaba pynkynriah ïa ka CRP camp nangta na Mawlai jong ngi. Te hynrei kaei kaba u kular sha ngi ka long ba u ong hooid ym lah ban leh shisien leh lut. Hynrei long ka jingkular na ka liang ka CRP camp ruh ki la kloi ban mih na nangta. Te kan don ka jingmih ruh ka long ba kaba long khyndiat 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 khyndiat. Kaba long thikna hi long ba na kane ka CRP camp long ba tang shu la dep setting ïa ka jaka te ka mut kin mih na nangta na Mawlai. Kane ka dei ka jingremind ka jong ngi na ka liang ka Seng Samla Pyllun haba ïadei bad kane ka CRP camp Mawlai. Kata hi ka dei ka jingwan ka jong ngi. Te namar sa kawei pat ruh ka mat ka dei haba ïadei bad kane ka namar hangtei phi i ka dei ka jaka jong ka Art and Culture. Ka don kane ka Tribal Research Institute. Ngi ïoh jingtip ba ïa kane ka Tribal Research Institute namar phi ha u bnai Feb jong mynta u snem ka la don ka jingïamih paidbah jong ka Seng Samla Pyllun ryngkat bad ki kynhun seng bhalang pher pher jong ka shnong Mawlai. Ha tu por ngi ïoh jingtip ba ki mut ban ai permanent camp. Hynrei katba ngi khih kyntu ha tu por hadien nangtu ka jia noh sa ki jingjia ha ki 15 tarik kaba jia hapoh Mawlai, 15 tarik jong u bnai August. Te kine ki dei ki mat kiba ngi ïoh ban kren. Te mynta pat haba ïadei bad kane ka Tribal Research Institute ïa kane ruh u la ong ba namar ngi ïoh jingtip ba ki mut ban pynkynriah ïa kane ruh ki mut ban rah sha kawei ka jaka. Hynrei namar ba kata ka dei ka jaka hi jaka Art and Culture ngi la kren ïa u CM ba la kumno kumno ruh u dei ban pynneh beit hangtei. Nangne ban pynbha shuh shuh ïa kata ka office khnang ba kan long pynban ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, jong kane ka East Khasi Hills, ka West Khasi Hills, bad kiwei ki district ruh namar na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. Ym lah ban rah, namar ngi la ong ïa u CM ba ym lah ban rah shawei ïa kane ka jaka. Lada phi don jingmut ba phin namar ba ngi ïoh jingtip ban rah sha Garo Hills. Hynrei ngi la kren shai ïa u CM ïa kane, u la kren shai ïa kane ba kaba don hapoh kaba kin leh hapoh Garo Hills mynta kaba ïadei bad kane ka Tribal Research Institute. Kane ka dei namar ka dei la ka jong hi kaba kin leh hapoh Garo Hills. Kane ki dei halor kane ka mat kaba ngi wan ban ïakynduh ïa u CM haba ïadei bad kane ka jingïakynduh jong ngi mynta ka step. Haba ïadei bad ka Marten hooid kam shym dei ba ka kynjah. Ngan ïathuh ïa phi hadien ba ngi la khang tala kumto, hadien ba u Urban Affairs Minister ha tu ka por u la wan ban ïoh, u la wan hi ban sakhi da la jingmut ïa ka jingeh kaba ki nong Mawlai ki mad lyngba ka Marten. Kane ka mat ngan ïathuh ïa phi ka government lyngba ka Urban Affairs Department ki la pynmih ïa ka notification kaba la approve da u governor ba ka la don ka committee ka haba ïadei bad kane. Kane ka committee ka dei ka Marten Site Monitoring Committee kaba kynthup ïa u minister, nangta ki na ka liang ka urban, na ka liang ka municipal, ka Seng Samla Mawlai Pyllun, ryngkat bad kine ki rangbah shnong kiba hap hapoh ka Mawlai Town Dorbar. Te haba ïadei bad kane ka mat ngan ïathuh ïa phi, kane ka kam ka ïaid. Haba ïadei bad kane ka case jong i Bah Cherish, ïa kane ka mat ngan ïathuh ïa phi, kane ka dang don beit hapoh ka met, hapoh ka mynsiem bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah nongshong shnong jong Mawlai bad kumjuh hi jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ngan ïathuh ïa phi haba ïadei bad kane ka case ba ka la don ka jing, ngi la, na ka liang ka jong ngi, ngi la don ka jingïakynduh bad ka ïing ka sem jong i Bah Cherish. Te na ka liang jong ka ïing ka sem hi, ngi la ïa shai bha bad ka ïing ka sem. Na ka liang Seng Sawpyllun ngi shu support beit ïa kaei kaba ka ïing ka ïaid lynti haba ïadei bad kane ka case. Haba ïadei bad kane ka case ngan ïathuh ïa phi. Kane ka dang don mynta ha ka judicial inquiry. Ka independent judicial inquiry. Te katba ka dang ïaid ka independent judicial inquiry, ngin ym pat lah ban kren ei ai ba ka inquiry namar ba kane ka long ba na ka liang jong ka ïing ruh ki la ong ba ngin ai ba kane ka inquiry ngin pyndep shuwa. Te hadien nangta kin sa ïa peit kaei kaba mih nangta ngin ym tip, tangba long na ka liang jong ka ïing ki la dep ong ba ngin ap ïa ka rai jong kane ka judicial inquiry. Kata ka dei kaba ngi la don ka jingïakynduh bad na ka liang ka jong ngi ruh bad ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ki dei ban shai ïa kane ba ka jingkynjah noh kam dei ba ka kynjah, hynrei ka dei ba ngi ap ïa ka inquiry. Namar ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ïa ryngkat bad ka ïing. Ngim lah ban bypass ma ngi ïa ka ïing jong ki. Katba ka dang don ha ka judicial inquiry, ka dang ha ka independence inquiry, te ka mut kane kumba na ka ïing ki la kren sha ngi ba ngin ap ïa kane ka judicial inquiry, te ngi ruh ngi ap lang ïa kata.